Shah byrngem kylla sa ka FIFA halor ka jingailad jong u Ronaldo ban ïoh mih madan ha ka sngi sdang World Cup na ka bynta ka ri Portugal, bad ïa kane ka lieng pyrshah kan sa ujor ha ka sngi ka FIFA World Cup draw. Ka sngi ba ka FIFA kan sa phiah ïa ki tim ha ki group kiba pher bapher, kata ha ka 5 tarik December mynta u snem 2025. Watla ka FIFA ka la pynbna ba kan suspend ïa u Ronaldo tang shisien ha ka World Cup qualification, kata pyrshah ïa ka Armenia, halor ka red card kaba u la ïoh ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Republic of Ireland. Kata ka mut ba u Ronaldo u la lait na ka jingshah suspend ha ki jingïalehkai kiban dang wan katkum ka rai na ka FIFA mynta. Bad don ruh kiba sngewthuh bakla ba balei ba yn suspend ha ka World Cup haba u la ïoh red card ha ka World Cup qualification. Hynrei haba ka jingïalehkai ka dei kajuh ka World Cup qualification, ka dei hi kumjuh kum ka World Cup. Kumta ha ka jaka ban suspend haduh lai sien ïalehkai ïa u Ronaldo, kata ka mut un duh ïalehkai ha ka sien mih madan kaba nyngkong bad ka sien mih madan kaba ar ka Portugal ha ka World Cup 2026. Hynrei ka FIFA ka la rai ba kan suspend tang shisien mih madan ïa u Ronaldo, kata ka mut ba u la lait mynta na ka jingshah suspend ha kaba u la duh ban mih madan ha ka World Cup qualification pyrshah ïa ka Armenia. Hynrei kane ka rai jong ka FIFA kam pat kut satia ha ka jingshongsuk, namar ka la mih sa ka liang kaba pyrshah ba balei yn suspend ïa u Ronaldo tang shisien ïalehkai, ha kaba ka FIFA ka la rai nyngkong ban suspend haduh lai sien ïalehkai. Kumta ka liang pyrshah ïa ka Portugal ka la rai ban ujor pyrshah ïa ka FIFA halor kane ka jingkylla ïa ka rai ba balei na ka rai ban suspend lai sien mih madan, hynrei ka la kylla noh tang sha ka shisien ïalehkai. Ha kaba ka liang pyrshah ïa ka Portugal ha ka FIFA World Cup draw kan sa ujor pyrshah ïa ka FIFA bad kan sa pyrshang ban pynbor ïa ka FIFA ba ka dei ban leh kumba ka la rai ha ka sien kaba nyngkong ban suspend ïa u Ronaldo haduh lai sien ïalehkai. Bad lada u Ronaldo un shah suspend lai sien ïalehkai, kata ka mut un duh ban mih madan sa ar sien ïalehkai na ka bynta ka Portugal ha ka World Cup 2026. To ngin sa peit ha ka 5 tarik December ka FIFA World Cup draw, kaei kaban jia ïa kane ka rai halor ka jingmih madan lane ka jingshah suspend jong u Ronaldo. Khublei shibun.